Hakakam politics. Chisin hakasan snem. Lagalong ke election MLA, ke election MDC, ke election MP. Te kata kacingrung nakawi ke parti, sakawi pat ke parti. Kadon bek man kisnem badon election. Lagalong kiri pajba lane kinong yalam haki parti. Niwat ki MLA ki MDC ru. Don ki barung nakawi ke parti, sakawi pat ke parti. Man badon kisnem election. Kata kadai ka jinglong hakakam politics. Hot ki don ru ki bane bet tang hakaju ke parti. Kata kadai ka benta hakakam politics. Te tungin pet pat sengap ya kanai ka video kabalikot sepang ka jingkren i Dr. Barskem marbo. Hakabaya de baka jingmi baka jingrung. Kibriu naka parti WPP. Hindi nakaliang jong ingan ong ipi. Ni kum kinong yalam choko voice of the people party. Ni tip tikna, bani tip sai. Hot ngam la ban len madon ni way a ki bami. Henry ki bunru ki bawan ban kersan ya ka voice of the people party. Ki bon nganong ipi. Ki ba men shwa ki bawan ban ikan do ya. Ki badai ki nong yele election nagi way pat ki political party ki wan ban ikan do ya ki ong bamenta. Sa in wan ban kersan ya pi. Nganong ya pi ki don ki nong trai chong ki way pat ki political party. Ki ba ki ong nimban se banmi penyalap election Henry manga baka yeng ka jonga baki paralok ki jonga nginya thep ya ki hagane ka MP by election di wan manong kupta Henry nakaliang ka jongi sungu baki ong kupta Henry nim kwa ban ko ban sarong manong ba o kita kila ino ika parti ki jongki kila wan kersan yangi kita kila plot Henry nakaliang ka jongi habaki wan ban kersan ni sungu sibone but hagane ki brai blan leno pi ba kumno ki snai kita ki fake news manong ba ki break bla kersan ya ka voice of the people party in Raymenta kila kala ka bamot kidai kinong tray ki chongkihi kidai kinong ketkam ki chongkihi ki lemon le banong ba kidai kinong tray chong kidai kinong kersan chong voice of the people party o pagi lai pan interview o pagi lai banat ka jingkran ki chongki banong ba ben shwang la kum kersan ya i Dr. Ricky eje sengkon da jing shongshit Henry mental tingala song tho bang kamlong show ban kersan ya voice of the people party anong ipi nakalian chong voice of the people party minom let hado tu put ban pin podor ya kamlong renyang ka jongi ni kwa ya ka jing kersan ka basnor ka batalan ni kwa ya ka jing kersan ka jongpi da ka jing tepriu teplay ay ka jing kersan ka jongpi namar bangiru kum ginong yalam chong voice of the people party ni kwa ban ay ka jing kersan ka jing shakri sa pi pai ba da kata ka lenti chong ka jing tepriu teplay nakalian chong voice of the people party bakumba i Dr. Ricky H. Singkon ilakren iyong bahag ka voice of the people party ni kum kinong yalam ngilong ki shakri bat pi pai ba pilong ki kenra but day halor kani ganong rim baki pai ba ki knoy ban wan ban ya kendo yang ni kum kinong yalam choko voice of the people party ya ka bangin ra ik issue chong pai ba ni na kalyang chong kinong yalam choko voice of the people party ngim kwa bat ngimle ata kadur ban ong yala de bangi dei ta ki bri ki don bor ki bri ki baki pai ba kemla su ban ya kendo na kalyang chong kum kinong yalam makin ba ba sari ki yong ba lada ngila watan man kren de phone tang naga phone ru labian ya kabangin tray nakabenta ka suk chong pai ba kata kanay ganong rim chong voice of the people